Kubor nakaslem jong unongsan hima. U MLA Barim Kasora constituency but MDC Bamenta. Uba Titos Khan, ulong baga jingpen kelem no kasor kar jela ya kamau melo Chera Cement Limited, kadaw baro kadai ga jingbam don jingket kli, kiba don hakabor, baga jingbam la penyat ke management. Habaya keren ba uba Titos Khan yulay to baya ka MCCL, latay hakapor badang sensyar kasor kar Assam, barhagi tu kipor, kipareng kilatiet ikitiar nado Yugoslavia, kabaki khot ka wet process, kumta namar baki machine kelas dang rim, kasor ka jong Dr. Didi Lapang, house ne Marajar Henrio, kala bu mau nong rim bantay no ka bathamay, kabla khot ka dry process. Kumulesibon ba Titos Khan, yaka por ka jong pi. Tinggi ko ba ni kalan bat pi mata halok to kan. Jing kalam no ka MCCL, kadai ka ka. Kar kenapa di berat pok jelang ba selam ba. Ti pi batai lam ni pi do yang boleh barem jong kasora. Duduk senam aja kat lai. Tinggi kuat ban ya kan bat pi boleh kepelong ya tu ka. MCL bagan kelam no pilaon batai lam ni. Ngam sepoi berkat ba pinuan kali ya ka. Biang ni ka MCCL jeng siang la ju keren nak kapor sekapor. Itu boleh sibun ya piru ba pi sokhiai ni ka. MCCL ke jungi ke badan pok seorang adin ba pilai ilang ba ki lat patai ku bor ya ke jing kelem no jong tu simini lani tu atas kanamo bohe jong ke MCCL te hoi lada ngi syukren be na jorong ngila ban ong ba ka don ke jing kelem no jong ke MCCL dan rei lang ba ni ka lat ka ba piwan ngakwa ban ai ke jing siai ya ki babun ki balang am ki pai ba bakin sutu ke ka status jongka MCCL nadu basdang hadu kani ka khlimat ke pemerintah namar balai ngakwa ban kham kren detail si kani namar nga im hapo MCCL lapan he pensan yang nadu dang khlum hapo MCCL tina takadaw nga tip khamba ke ka baca hapo MCCL pi kuma pitip ya ka MCCL ka maumlu Chera Cement Limited ka bangiong la seng ya ka na du kapor ka sarkar Assam but kani ka MCCL kala ai ka jing sekri tang ya ka than sora re ya ka state hi barok howe namar ngi susarong ba hadin bangilayo e ka jela ka ditang kani ka factory ka bahe du hapo ka state ka jongi but kajingya lanti ke jongka kala palat ya ka sanpau snem te lengkot aga snem Al-Hajar Rio hakata ka por hoi ngam pat deu no mi khamat re nga dei u samla ba dei na ka to ka thai ngilai i ba ka sarkar to ka por apo kajingelam jong i Dr. Didi Lapang kiladon ka rukom perkhat kumnu ban penne pensa ya kan ke factory omdei da ka ju ka method andre da ka wepat ka method bakta ka long kumba fitip ba ka ni ka cement plant ka barim kadai kata ka bagi ong ka wet process haba ki tiar gitar ki jongka lawan bu da ki khareng nadu napo Yugoslavia te namar ba ki i ha ka to ko por ba ka ni ka factory kala sedang rim ki tiar kitar ki mau ki machine ki ai ki la sedang ban rim tena ta daw ki la sedang yang ni ka project ka bathamai ka baki ong ka dry process te initially labu e monong rim ha ka snem Al-Hajar Rio te da ka jingbu ya ka ni kalawan ra ka jing kermen yang i ki pai ba jong ka than sora bangi sngo ka don kata ka jing kermen bahkan sadon pat da ka wepat ka bamut lada ka ni ka barim kala nang rim kala banum trikam syu kan poi ka por ba kitiar kitar ki numlong syu nre la bi bujeli da ka wepat ka bathamai te ya lasdang ya kini ka project Al-Hajar Rio da ka jing sanction pisa jong ka sarkar rengkat bat ka loan ka bagi sim na po bank tenre ka ka baja hai ni Al-Hajar Rio hadu Al-Hajar khat pra ngakwa ban ya thu ya kani kenang baki pai ba intip
kalong ba nado pas dang ya kani ka arjar rio kani ka plan ka bathamai kalong ba kajing expect jong hagatu ka por ka target ban pendep kani ka plan kalong ado arjar kandai spo kamut tang hapo laisnem de ban pendep kani ka plan ndai ka basusi kalong ba hadin ba ngawan kum MLA arjar khatlai ru hagatu ka por khamla ban pendep kani ka plan kadau ka baki ai kalong ba mdak pisa dengan itu ipi kepisah ke babon nak pelut akan ni ke plan ke batamai ngam kan mau cu ya ke actual cost jong kan ni ke plan Henry ke bangga kan mau ke long ba kala double dalam poi tu senem araja khat sau khat san ke cost jong kan ni ke project kala long double kemut kala QR sia bat hak cu ke poru kala don ke jing ya khun ke besar kai ba tu ke por ba kum nu ban pendap ya kan ni ke plan ke batamai mo nganum keren syu ika plan ke barem ringa keren ika plan ke batamai nama kajing temu jongi to po ka long thik kumba ngi ong ka ni ka kali ka la rem teung ni ya thiet no da ka kali ka batamai kata ka deka kajing temu ha ka to por ten rei habas dang ni ka plan thamai ka nu rum dap bangala jukren barabor ba kadon ka salendat balai ka ni ka plan batamai kam dap kawai ka bangala keren apo assembly bat ngala dawaru ha to por hapo house badai ban bu inquiry wala da dai daka nunu ka agency la ni daka CBI ru dai ban bu inquiry halor ka jing slam ban pendap ya ka plan ka bathamai namar balai ngan ai example ka wei ka banga tip ha kalong bakat badang peniang ya ka jing sna ya ka ni ka plan bathamai ya kitar la adap thit lepa mo kidon sibun kitar ki badai ban pendai mo di ka clean nang ta ka cement mill nang ta ki kor ki bor ki babon ba to por bat ngayu i ba ya kita kitiar la shubu hamadan namar kalong thik kumba pishna ya ka yeng pat dam ki jing thia la thiet ki fridge la thiet mo ki furniture la thiet ba kum ta ter te hanta kan haka por ba pendai ya gini kitiar ka kamlong kumba mudur kumba amnut nama balik gini kitiar ki bala shubu daki snam house lab hakal air platip asora kalong kumnu ko beneng tena tak kadaw kini kitiar kim shumlong dalam pendai lu nandong hadong ru mla ban start e kini ka engine jong ka cement plant ka batamai tena tak kadaw hak to por ki ong bamdap pisaru ngila dawa po na ka sarkar doktor mukul ka to por but u shipping star to por doktor mukuli hapo ka house ngakan mau ula pelat ula ai ka assurance bon pelat prapunyo keluar kata ka last ka ba ka government ka pelat pisai ka MCCL hoi hadin kata ka pelat sandian sai mereka babun ka pisah last hau arja khat riu khat nyo ki pelat prapunyo keluar daga jing temu ba kandep kata ka plan ka batamai dan mereka bersusi kalong bahwa ndalayo kata ka prapunyo keluar ru simla kamla ban pendap haduk mentah te hau arja khat praru ka jinge keren kadon ba lakum no dei ban commission no ya kani ka plan batamai akan mau ngalalong member jong ka public undertaking committee rengkat bat u chairman tu por u salseng marak ngele bat la aru ya ka report apo ka house bagi don kam sakata ban pendep complete ya ka plan ndai nadu arja khat fra seneng pan ngam tip syu ka e ka baca Hajisya hadu arza kat fraka plan ke barim ru kadang ya. Kadang ai ke simen. Bat ka plan ke batamai tu por ba commission ru kala sedang peni. Ye ke simen. Kendiat kat tu kat ni ki ong bala la sedang ban peni yo klingker. Tinrei ngam tip na ka e ka daw. Le si bomdon ki expert, le si bomdon ki bri bla train ban banamar bala shift na ka wet process ke dry process. Tena ta daw. Le si mla ban commission ya ka. Tinrei ka points ka bangakwa ban keren nanta kalong ka ka baca haba ngi expect haba ngi thiet ka kali thamai ka ngin panya ya me kali thamai to klet no ta ka barim na mar bakal arim ngala ban ong ngi haban condemn no henry at least ka plan ba thamai ta ka de panya ke kata ka di ka jing angnut jong kinong tre ba ka jing angnut jong ki pai ba jong kata henry ka basusi menta ka kali rim ru la condemn ka kali thamai ru khamla ban ya te ka ni ka jing ka ba de na menta ka simen hoi ka jing pen khalam kita ki yushimini ki kalakta kalalong emotion ki pai ba mo namar kim tip ba ki babun balang kim tip ba kala don ka ni ka plan ka ba thamai tenre ka jing expect jong pai ba kalong ba
at least peniat ke plan batamai ke kata ke deka we ke ba lak ta bahaya ki pai ba jong katain sora mdei ba la rem ke plan ke barem mla le isu khang no kam lele kata re at least ke plan ke batamai ke peniat ke la pelut pisah dari sepak keluar orang tu ke ke baja ke sorka ke banwan ke banti benia ke badan keti yang tu tengah hingga ong ba kajing feel jong ke plan ke barem ke batamai ke debet ke management bagi kamla ban peniat mden u leader mden u nong yalam mden nong mikmat u banut ban ong ba balai ngamla ban yalam la ni mla ban initiate bakawai ke bangakwa ban keren makata kalong berabor ki Sherman jong ka MCCL ki dei nabar konstitusi pi daga boburong lada pibu Sherman nabar pi teng kim dadon kata ke interest mo ban pelek jingmun tengah juong berabor bala kum nunu Sherman jong ka MCCL de bandai na konstitusi lokal MLA jong sora de bandai Sherman jong ka MCCL kanang bau nyolat mo kum bala kular ke election nga kapor pangajok MLA ngadon haka opposition ngam nyolat mo ban bangandon haka liang sarkar bangan yo kam sarban nre nga khmi lenti ba kita ki badan haka liang sarkar kinyabat kan kum bi Sherman daladi kin sutu kan ke jing nre syania agi bri bana bar ke buram bapli katnu gendon interest kata di gawe ka daw ka ba pentron ya ke MCCL bat ka donru ka mismanagement haka bedai bat ka rukom tiar rukom penbiang tiar gitar hang thi kat badang snai ni plan batamai tena takadaw nga hadu mentahi ngatang ong bet ba ka sarkar ka di banbu ke inquiry ka bakarpang na ka benta ka ka jingpil ngam ong ka plan barem re ka ka jingpil bamla ban commission ya ka plan ka batamai Kumut kabarim rok lado batamai rok do kata ka barem rok ngilado plan batamai rok impoi terus kana mata de batamai bukan kelam atas kana ba pelhalam mentau de barem batamai dong don batamai rok dang don de menta ka ba ngamtip kai ka ba sarkar kan le henry ka appeal ka chonga personally ka long ba at least ya ka plan thamai pendap kan ai bakan commission kan wara yang kita ki start kita ki scientist kita ki expert kumluban peniat ya ka mut batamai rok trekam ku patrekam batamai rok patrekam mentala syu yang kongreng mentala daki snem mentala daki asnem lai snem na tharai la lai snem sau snem mentala khlemla ban peniat ya ka plan ka batamai tegala along ka waste investment sarkar ka perlu bisa ka loan ka don nang ta mdei tang ta nga ong kumno kat ba ka plan ka barim kadang ya hadu arza khat nyo khat pra ya ka pisah ka ba kamai ngani ka plan barim baro the lut ka plan batamai wat ki fixed deposit jong ka MCCL ngani thu ep ki jingdon jing em jong ka MCCL baro ala invest lut ka ni ka plan ka batamai ke MCCL ka hadu benda kelam ka pemidi bulat kat no pio jeng tip kena berni haki last stage ki bangakan mau khat riu khat nyo tu khat pra shom poi khat pra ki bangayo jeng tip ka poi hi aspa san pho lai spa metric ton bercai ki ka sarkar supply kini di bulat em ka tu por te ka demand kadang don da kadang bun bad adu mentaro la da fi ong ba ka di simen sora ber o khat dang yawa de kata ka susi ka long ba kali ka per simen sora pi ka we ka di ka jing bha na mau nang ta ka mixture nang ta yo duyong bobiang ta ka we ka di na ka mixture ka ba ka siben ka long ka ba markan ne ka piong menta kam trekam tikinong tre kita kumbak no spa ep menta kinong tre kim na palat syu ya kala spa ngut tikile mata ki la leu tikinong tre menta kinong tre gidang le tre sarkar kadang siwi tulop jongki tang ba kam dei ba kalong bakiyo ka current salary mereka don ka pending tulop ka jongki te mentaru ngihap ban perkhat ka future jongki ru sarkar hap perkhat nama belai kidon ki nong tre hang tu ki badang rep ka karta te mentala da ka sarkar kam perkhat shanu kin le kini kila don lagi khun ki ti lada shu pensange kan sane kiru
lada mdan ka alternatif yaki ngatarai kan bu ka jing yaki ru Kesora dia ke pawah kata ka dubilat. Tik balik sarkar kamla try nomor buat kini ki kerkhana ki bandang syumi ha istentia ki yat be. Kali kan jing perila sek sarkar kam kwa pen kiu ya ka kerkhana la jong ne kum. pi ka wei ka long ba ngam ong ba tang mentah re nadu basdang ki don ki ba ngim so tenan pi teng nomor ba haba ka sarkar ka le business pi ki don ru ki basim kebu ngan chu ai nuk sai pi ka wei ka long ba shibu menta kum ha ka por ba dang yat ba ka MCCL kindawan kini ki mo da ka buram kini ki chairman ni ki managing director ngajukan mau bagi ju ong bagi ai kata ka discount mo discount ya ki dealer te ki babun gini ki dealer ki jungi ki badan nang the ki dei ki lokal ki don ru ki banabar te teng ke sim kabu alo kan ni te teng ki ai discount nang the kat ba ka dor pat ki pen kio ti kat ba ki simen private simen pan teng ki peniare ka dor te tena tak ada ka kadon ni ka ka ba nasalandat ka ba ngimla ban mudur mo nakam tam hakini ki business mafia la ban ong ki ba kumnu ban sabotage yanu ki nang ni ban le te kata ngim tip ten re ka jing angnut hi ka jong pat ba ka long bala kumnu te haduk menta ka bangai kendu ki long kemi ki long pa ngadang ya kendu ki temen ba ki isni ha ya bri ki bu kata ka jing keli ka ki ong jayu tu ka simen pa turi ni ngite bom wat mangim dei na so raro ngi ibenut ngi so pangnut bahkan long kum tu dang meneng ya kendu ki perlok ki bala shwa jonga ki bade ki khun ki ti jong ki batre ha po MCCL man shwa ki ong galak ta palat kan iga jing jai ka MCCL ka Mentabat ki nong pejba sora ki cubu chnayeng ki perkam debelat nae. Mentah ada kalau awan kan ke simen na Syabar ki Star Simen ki Mentah. jat simen ki jat pergi jat ke awan. Kedakam pembimi simen hap perkam de ki wei simen. Hoi. Masyarakat ki perkam banyak MCCL. Mensyate MCCL wat ka di government department ru kita insist bade bante taka MCCL ka por bakadang ya wat hakini ki syuaga arja khat rang akan mau ni ada ka kita ada ka circular hapo ki department ki bafer ba kimdei ban thiet ya ka simen ki we ki ban sim syuada ka MCCL Ladaka MCCL kadang ya ka kemerka jing development kawan hi yang Tika ada kaya ke simen mdei ba im tang kinong tre simen ani tu ipi lada kaya ke simen kinong supply duyong ru ki im kinong supply do perthar ru ki im nang ta kinong kamai kali ru ngi im nang ta kinong syongyo ru ki im kinong desya kinong di dukan ka talut long ka involve lu ketu kepisah ka bami na po MCCL si badai hakipon macua kami lai krore sau krore ketu kepisah paro ka circulate ba sora tenre da village menta kinong kamai taksi menta sora nya thu ipi Pimla ban ngai ba hadu menta ki dang yai ot event number. Oh, Hadu menta. bukan kamai syu. Namar bale ba duna ka kamai. Pi mensua ki syong taksi napo mau melu seduk sora lah dei kasi yo tulop le tu nong tresimen subuk be ya kali marwei wiai. Pi kumta. Tenang ta pindalet interview hapo yo sora ru. Sisi yo kemut hakini ki sedang tayo baar kayo sora kalong hui be. Bale ba layok tulop kinong tesimen layok bai duyong kinong ti duyong kinong bela duyong bagum tar Halau tu keluar ba hadin pelak kelam gitu atas kana mo kacil siru ka penmi ya ke jing berngam ru MLA juga tain tibali ke berngam tam MLA war hanrei gabian ru penpaung ba berngam lang ki MLA barem bani ban ong kalau kata lor kata ngam doni ban ong namar ka dei ka jing SM jam ki let's say personally but ki te ngam doni ban komen lo kata tenre ka basilong let's say kalong ba namar bakan ni kalak ta palat ya ki pai ba jang kata sora trai dak ai ka boy ka ba la ban ken ki imbiang piong dan tu thamai
kabut tem don ka sidong kabur kan. Kabut tem lai ka di kabur kan. Kabur kamut ka di political power ka di political will. Hakaba ka government bat ki stakeholder mo bat ki nomi khmat ka di bani syong. Baka government bukan pen ka jing kena mau pat bar un sutu. Tu kamut ngiru ngin ai jingmut government la dadon mo ka ba kila ban pedang. Tu kamut kanu no le si la ban sort out te. Ve menta kai ka bangi khmi lenti ka long ba lada kani ka simen kam ya shu. Mo kata ka plan thamai mla ban penya. Ti ka alternative pat. Kadi bandan ka alternative mentawi tre hang tu. Nang ta ki kun samla ki jungi. Ki ba expect ban yo kam nang tu. Nda ki la pule ki nda la nang la start. Teman ta shinu gin lek ni. Kata kan kadi bandan ka alternative kan. Tetap kawi ngasu kentu ya ka sarkar pakan sim khialam ya kan ka jing marba ngahot ngam deu MLA ngadeu MDC wala ka tarong adon ga jing kli marba lay ko mga ong maneba personally ngalong brio de nang thi te kadon ga jing kata ta kada nga perkhat na manta ki ni ki long dien ki jungi bakin ya kiu ki babun ki liang hoi ki don ki ban ong ba le se ka tourism kan de ka alternative ten re tang na ka tourism kan no pi nama ka tourism ka long seasonal kat ba ka thi pa ka long jing im ka baman ka singi ka manu banai ta kan Kebetulan Pak Ditas. ta